Anda ching Kodanya ganom Shalin dat Putra Jesungan lesyon Anda turag dengkan sawa Hada Jesun mipang Agil osin deng Bapernay unwan siya Ya kiriu ku jong upan sketching Men bacing sudun ay Aba unwan siya Manyalam no utray O anda ching Kodang agagan Long Shalundan Batutray Jesungan lesyon Anda turai dengkan sawa Anda berjingkat ganang Laga jing iman waihan nupin pensyon Gajing pishan utrai ru Gala apa jingkang jangki Gopun krenok loy Banya subat uri Anda ching Kodang akan long Anda ching Kodang akan long Anda ching Kodang akan long Shalin dan Putra Jesungan lesyon Anda jingkot yang akan long Kadon gabor gabak kraw gabang irway ya kini kinamba jingway ya gabo blay upen kre ya ka jing em ka jonga ba jopi ngisungu e yo blay leng ba jong kan no pai jong kan sngi lopen lah yang aba dia pi bandan leng ba jong kan ka jing syakri kalong gapor ya gabo blay upen bet kerpang yang aba dia pi bangin dan leng ba jong kan gapor kamdei ka jing ja ka sulong ka accident ka de ka jing shisha ka bakraw ka jong blay Kabo yalam yang abri pi bandan lengba jong kana kapor. Isungu ya ka program komiti jong ka balang ya ka ba da ka jing yalam ka jong blay bli yo man bu ya kini ki benta. Baci sinpat ngada sungu e yo blay namar ke baro ya ka ba la penbet ya kani ka benta ka ba koridor nam ta jong kani ka sngi ka ba koridor. Mat kalong ke ka jisungu ka jong ayu blay. Man yo ya ki jing don rekat ka jing yalam ka jong blay ya la ki jong ki kon jong ka balang ka jing yat lenti ka jong ni. But kalong kaburom shisha bangin yu ibanang ni syakmat nginang long kibru ke benang IT khamba namta kaburom ke jong u kabau blay ulah ban pendan kam ya kane ke jeng em kabakodor ke jongi nong syarai ki biet ke jongi balong ke pastori be don rengkat leng ba jong kane ke jeng syakri ki tuan besan ke be don leng ba jong kane ke por ki dekat jong ke komiti balang ki long kepah jong ke balang ki long keme jong ke balang ki samla ki biet ke jongi Mat barok ki hep ki be ki bedan lengba jong kene ke jing syakri. Mat ki weiru ki belak ban yo i lengba jong ki weipat ki benta jong ke jing pen i ya kene ke jing syakri ba. Lei unyok bandan lembar kat lembar pi unyok ban pen kup bor ya pi. Unyok sisa ban ketak kerpang. Ba kene ke bang yo sngow ya kaktin ka em ke jong u. Kanom kot tang kene ke bang yo sngow lengba jong kene ke por. Henry kan long ke jing sedang. Kene ke starting point yang apa dia pi bangin ya nang ni syakmat. Takabor ka jing pen skam ka jong blay bangin yo mat ya ka jing yalam ka jong u ha ka jing yat lenti da sngu ya ka ne ka sngi ya ka ba sa sin pa lo pen kre ya pi pat lang kodor jong blay ba pin ya don leng ba jong ka ne ka jing syakri pat ngatip skam pila ya dwai ya ka ne ka sngi ki jing dwai ki jong pi ki la long ka bor ya nga ha ka jing pen kre ya ka ne ka jing kren ya ka tin ka jong blay hoi don ha ki sngi ki ba bon kam ba